Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki pulit ka anti-narcotic task force Meghalaya kalapan long ye ka jingkhandra ha Lumsurvey Shillong haga arpu artrik umanai jeleu arhaja apun rio bat kalala aban kemno ikinong de Drok ha kani ka jingkhandra ki pulit layo aban kem ki Arngut ki Suba baki don ka jingedei bat ka kam khai Drok hadin ka jingkhandra kat kum ki kendon jong ka NDPS Act ki pulit ki layo aban Kurup ye ka we ka senduk sabon plastik ka badan yu heroin ubkhia kumba khan rio point iwe gram bat ka we ka mobile phone Kita ki Arngut ki bala Suba ki de bala tip kerteng kum ka Sabina Begum arpois nam ka Karta ka basong basa ahlom survey Shillong bat kan nong shong pura jong ka 5th mile Samdhara Sunitpur Tezpur Assam bat we bala tip kum u Viru Singh Saupos nam ka Karta u basong basa ha Panjabi line Bara Bazar ki puler ki la register ya ka mukaddima ha po ka NDPS Act Hasara Police Station Shillong bat ka jing tokit kadang ya chekman Katkum kajing pentip USP ka Antf o Vikash Kumar lai tho bahaduk menta ha usnem arhajar apun rio la register lai tri ki mukadduma ki bayde bat ka khayi bi ani ki mar la ne ka contraband trafficking negithan Lumsurvey hapo ka NDPS Act hakini ki mukadduma nyongut ki brio la yo ban kem bat ki babona preng jongki ki de na Assam la Kurup ru bon ba u heroin lembat bon ba ki vial bat ki syringe batli ka Antf Meghalaya kadang pet ngor bhai ka kambian ha githan survey bat ka kot jingmut bande dak bating persha kinu ki badan benta ha ka khayi Drok bat ki we pat ki kampen khen an ki bayade bat udrak